Kajingnang kiu ki briu ki biyo yo COVID-19 hakajala kalapun long yu director katran kakoi kakhia Dr. Amanwar ulakentu ikinong sunchar Shnong ba kimdai satya ban khenchingan hanrei banlong ki bahusiar haba ki pedang ye kinu ki berangwan phai na sabar haba karen bar kilap thai khobor u director u loong ba ki Rangbah Shnong ki dei Nongtrei ba Khmat tam rengkat bar ki Nongtrei kakoi kakhia hakajing ye Khun yo COVID-19 hakajala kuman sikudo hangni jan baro kinong song Shnong kajala ki bawan phai na kaleng ki benta jong kajala ki basa haki quarantine center podon haki Shnong ki thau ki hab banya lengba ki Rangbah Shnong lesi deina kani kadau ba katna kakoi kakhia ru ka kentu teng e kinong ilam Shnong ba kin kham husiar ni sumar bah yela die hakum kani kapor ba kunyang COVID-19 ula ki ustet bah hakajala kawai bilang isya mentah ki banong Khmat na poi gini ki bawan ki returnees ki deki Rangbah Shnong secretary Shnong begini ru bila part of the frontline workers tegi have an due respect ki ru pangila da pang ki ba ki dei ban take care ba ki dei ban sumar ki dei ban husiar ha berpikir ba kindawan kita kino returnees ba kinom tur tham sajan baki ba kin maintain yang physical distance